khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U ophisar IPS ba la shongthait u Bah Mariahom Kharkrang u la pynpaw ba kam don satia ka jingïapait ïapra ha ka seng BJP, hynrei ka jingbun ki nongpan tiket ka dei namar ba ki sngewthuh ba lada ïoh tiket kin don beit ka jingkyrmen ban jop, bad dei halor kane ba ki nongpan tiket ki la bun na ka BJP, khamtam ha ka North Shillong constituency. Haba pynpaw ba ka jingrung sha ka seng saiñ pyrthei hadien ba la shongthait na ka kam pulit, u Bah Kharkrang u la ong ba ha ka por ba u dang don ha ka tnat pulit, ym lah satia ban tuklar ne ban ai ka jingshakri kaba paka, hynrei ka ban kut tang ha ka rukom treikam ka tnat. Kumta ka jingrung sha ka saiñ pyrthei ka long ban lah ban ai ka jingshakri kaba kham bha shuh shuh ïa ki paidbah. U la ong ba u la mih shakhmat mynta halor ki saw tylli ki mat kiba u la buh ha khmat eh, kata halor ka mat pule puthi, ka koit ka khiah, ka ïoh kam ïoh jam, bad ka roi ka par jong ka constituency. Last 37 years. Mo ïa tang pa police namar shuwa katu nga trei shuwa bun police department. And khamtam hadien ba nga la join police department lei te nga ïoh lad ban shang ïa ka Meghalaya baroh kawei ka kam jingïadei bad ka kam. But ki la don ki jaka ba nga la ïaid kjat ki shi sngi, ar sngi. Bad kumta ter ter. Te ba nga i ha ka jingïaid ka jong nga ba nga i ka long ba Meghalaya ha tu ka por nga dang kham khynnah, ba dang don pa police. We are lacking so much in development. But nga peit mynta dang la shuwa ban shim VRS ruh dang long kumjuh hi. So means in the last 20, 25, 30 years, there's hardly has been anything ban ong ka significant kaba kan lah ban ong ba ka la develop. The thing is, lada ka Shillong mynta ngi i ki ïing kiba itynnad, ki architectural design, katu kam mut ba ka Meghalaya baroh kawei ka la develop. Phi, when you talk, lada phi kren shaphang development has to be the state as a whole. Te hynrei kum ka long mynta hi, nga tharai phi ruh phi ïa tip hi, phi ïa shang shane shatai phi i hi ba ka, we are lacking ha bun kiei kiei mynta. And ha ka jingtrei jong nga hapoh police department, whatever ka bynta jong nga hapoh police department ba nga leh, nga la leh, nga la shakri hok. Ka lah ban don ma ki bym sngewhun ïa kata, ngam lah leh ei namar ka jingtrei, don kiba hun, don bym hun. On the whole nga lah ban ong ba nga la trei kam ka bynta jong nga ba nga dei ban trei. Hynrei tang anyway, phi, the thing is hapoh police department nga lah ban restrict ïa tang hapoh within the police department. Ngam lah ban interfere, lane ban intervene, lane ban peit ïa kano kano ka bynta kaba nga kwah ïa ka mynsiem jong nga, hynrei ngam lah namar ba kam dei ka ïahap ka role ka jong nga as a police officer. Nato subsequently to nga leit noh hapoh prison department. Te phin da i hadien ba nga don hapoh prison department ar snem. Bun kiei kiei ngi la leh mynta, like, especially when it comes to police reforms and all. And biang ha kata kajuh hi ba nga don hapoh prison department ruh nga hap restrict ban ïa lade thik tang prison department. So kata ka wan ha nga ba there's ka dang bun kiei kiei ba nga dang lah ban leh. And lada nga kwah ban leh kine kiei kiei, te mut the only way out is politics. I have to join, nga dei ban join politics kan. So ka dei kata ka miet kaba pynlong ïa nga ban join politics. But shuwa katu ka don kawei ka por, mat 2019 ne 20 kumta. Ba ki wan ki don ki riew rangbah ne ki wan ba san ngut ïa ïing jong nga, ki wan kylli ïa nga ki ong sa katno service. Hato por nga dang don ka man 6 snem, ïa nga dang don sa man 6 snem. Ki ong ïa nga ki ong balei Bah Kharkrang phim don jingmut ma phin ïaleh noh ban rung noh sha the political field. Te nga ong te kata kata ka pat wan ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Ngan da hi ka long ne mo, long ban tang ka dang sa ong ha phi te ki dak ki shin kiba la jia shuwa ba ngan rung hapoh BJP bad hadien ne khamtam eh ba nga join ha BJP, kita hi ki daw shai kan. And the thing is, BJP ka dei kawei ka party kaba allot ticket based on survey. Ki conduct ka survey, ym dei kata ba ïajan bad no ne ym ïajan bad no. Ki conduct ka survey. Mo, who's the best candidate kiba ngin ai ticket. So perhaps ka por kan sa ïathuh. And the thing is mynta ba ka BJP kam pat declare ticket. Ka mut, I mean, it's open to ïa baroh kin wan shakhmat kan. Ki mat ba kongsan ma ba ngan ïaleh, but kiba ktah man ki thliew ïing. Kaba nyngkong eh dei ka healthcare. Second is education, bad kaba lai ka dei ka employment. These are three main issues. And nga add mynta sa kawei. Phin da kynmaw por nga long SP Shillong, nga sdang ïa ka Safe Secure Shillong Project hapoh Shillong City. Te through the times, ka nang ïaid ki snem nang tip ka la jah no. Te I want to revive ïa katu biang. Safe Shillong Secure Project. These are three, four main issues. But most important is employment, education, and healthcare. Balei nga shim ïa ka BJP, I want to develop my state. And nga la peit sani bha man ki party. Nga la peit, nga la compare sa kiwei kiwei ki state kiei kiei. At present ba long available hi hapoh state ka jong ngi. BJP is the only party that can bring development to our state. That's one of the most important thing ba long BJP. Kata ka jong phi ba ka don ka threat ni iwei candidate. Every candidate is a challenger. Ngam nym kheiñ sting ïano ïano ruh em. But the thing is, I would prefer ba lashai ynda la jan poi ka election, I would prefer ba we should be having a public debate ruh. Khnang ba ki paidbah ki lah ban sngap ïa kiei ki nongrim kaba nga nga ïeng, kaba ki nongrim kiwei ki ïeng. Bad kumta ter ter. North Shillong ka dei ka intellectual constituency. And ki briew hi kin peit halor jong kita. Ym dei katno ba lah ban pynlut, katno ba lah ban theh. Kin peit kaei ka nongrim and on what foundation lane on kiei ki agenda of that aspiring candidate ba u don. Te ngam ong ïa phi, phi mention ïa i Bah Dep, phi mention ïa i Bah Adelbert. Ngam ong kata, the thing is, all of them, they are contenders. All of them contenders, we have to take them seriously, each one of them, right? Ym dei kata ba ngan buh ba uto kham khlaiñ uto, no. Each of them is a challenger and we have to, tangba the only thing is, my request is that, ai ba kata ka jingïaleh election jong ngi kan long da ba khuid, but ai ba kata ka jingïaleh election jong ngi kam dei ban ïa kdew kti personal, ïa ki jingleh personal. Let us debate on policy matters, not on personal issue. Tang kata nga request. Phi shuwa ba ngan hand over charge ïa ka official position jong nga. Shuwa katu i la mih shuwa iwei. Long i dei wi na ki candidate kiba la ïaid mynta la ar snem wi ong i leh BJP candidate. He's a BJP candidate. Ngi baroh khoit nang pyrkhat ym dei BJP candidate ngi. Te in the meanwhile also BJP came and offered me the ticket. Te ynda la wan offer kumto te ma ki ki sngewthuh ba ym ïoh shuwa ta ticket, ba ka ticket kan dei sha nga, ta ka daw i sa resign noh, and sa leit ïaleh noh da shwei. Ha ka 1 tarik nga hand over charge ka official position jong nga, 3 tarik nga join BJP, and 3 tarik ruh in fact nga nang pyrkhat ba ngan join kham hadien, hynrei ki ong nga em phin hap join noh lashai shi namar un don BL Santu, General Secretary, National General Secretary, ha ka sngi hapoh Shillong bad ngi kwah ban join ha khmat jong u, namar he's the one ban decide kine allotment of tickets noh. Te kum ki advice ma ki nga leh kumta. To. Ynda la dep nangtu de hadien ar sngi pat de iwei na ki kyrtong iba kwah BJP ticket nga tharai ngam tip na ki daw ïa u tang long i mih noh da ka BJP resign. To. Hadien nangtu de nga pynlong nga sa ka my first, ka first political meeting speech kaba nga ai ka long ha ka 15 tarik September nga pynlong hapoh State Central Library haba ki don kumba 1200 ngut ki briew bad hangtu phin da peit 50% na ki dei ki Khasi kiba wan hangtu meeting. To. Ynda la dep nangtu pat de tang hadien ar sngi lai sngi de phi i ba sa iwei ruh ba kwah ban ïoh BJP ticket ita ruh i kren dien noh. Te haba khut mynta ngi sah sang ma nga bad i Bah Michael Kharsyntiew. Te long ki dak ki shin nga tharai phin kham lah ban bishar ma phi. Balei ki mih kita bad na ka daw ïa u bad maybe Bah Michael Kharsyntiew dang khmih lynti hynrei ngam kam kheiñ ngam ong ba kane ka dei ka jingïapait. Nga sngew ba balei ki ïa bun katne kiwei kiwei political party ki don tang uwei uba kwah ïa katu ticket. Whereas in BJP ba ngi bun haduh ngi don haduh san ngut. Te which means baroh khoit ki sngewthuh ba lada ïoh BJP ticket ka dei kawei ka lad, ka dei ka la long noh kumba ka dei ka ticket kaban wanrah ïa kata ka jingjop. Namar ki sngewthuh ba ki briew hapoh North Shillong hi right now ki kwah beit ïa ka BJP to come in power. Te na kata ka daw ngi sa bun ki contenders ïa ka BJP ticket. Kam dei ka jingïapait. Ka dei tang ka jingsngewthuh ba lada ïoh da BJP ticket te ka mut ka jingjop ka kham don. Lada phi ong ki kam sorkar, I think so we have reached saturation point. Khamtam lei mynta with katu ka, kiba ki ong ïa katu ka roster system mo. Katu lei mynta ki Khasi jong ngi te ka la nang sniew rong mynta ki Khasi, ki khun samla Khasi jong ngi. Nga shu ong tang kane kawei. Ngim nym lah ban i kita ki kam ki jam unless there is development. Kin wan ei ta ka kam, kam dei ta kaba shu wan hap ne ei ta ka kam. We need to have development in the state te ba kin mih ta ki kam. To unless the state develops, ym dei ha ki kam sorkar, unless it develops in the private sector, unless it develops ha ki bun ki rukom tourism and all these things, we will not be able to address the employment problem ka jong ngi. Mynta phi kren tourism, everyone baroh khoit ïa kubur, tourism te ka biang. I'm telling you, katno ngut ki briew ki khynnah jong ngi ki long benefited by that tourism. How many? Tourism mynta ka jia ïa u, mynta lei bad kane ka jingdheng kali jong ngi hapoh Shillong ne, u tourist u leh ïa u, phi tip. Mynta u leit u sah miet hapoh Guwahati, te u wai ka hotel hapoh Guwahati, u shim ka kali ne hapoh Guwahati, u leit nangne u leit kai hapoh Sohra. Mynshuwa mynshuwa ngi nang i ki tourist kiba wan kai noh hapoh PB, ki wan thied jingthied, ki dukan Khasi, ki wan thied. Mynta phim i shuh kata. Namar na Sohra ba direct da janmiet u la leit phai sha Guwahati. Which means there's hardly any contribution from the tourism side. And balei u tourist kan un wan hangne un rung shapoh sor. 2 kynta 3 kynta un sah un deng hapoh kali to un leh ïa ka un. It doesn't make sense ïa uto. U kwah ïa te ban rung ban leit sa shwei wei jaka. Hynrei because of the traffic congestion, tourists will not Ngi kajuh hi ngin leit tourism, ngin leit ka shwei shwei, ngin sngewthuh tang to ngan sa kut 2 kynta 3 kynta, I'll not waste my time. So what is happening now? Mynta lei ka trend mynta lei ka long ba u tourist u leit u sah hapoh Guwahati, everything he spends there in Guwahati. Ki ïoh ne leit Sohra mynstep, wan phai biang, leit phai biang hapoh Guwahati. So tourism kam mut eh tang ba phin shna te ki homestay, doesn't mean ba phin shu pynitynnad, phin shna jaka jngohkai. No. It is much bigger thing. It is much bigger thing if you want to have to develop tourism. Ngan ong ïa phi, phi tip ne em, if we can really develop tourism hapoh Meghalaya jong ngi ne, I'm telling you, there will be no unemployment problem. I really cannot, ngam lah ban ong ba ka khlem shym serious kata. Tang ba what I'm, kaei kaba mut ong ba there is an opportunity ba phin recruit 3,000 vacant posts. Now why are you not doing? Te kata ka jingkylli. Mynta hooid maybe phi lah ban don 20 30 hajar ngut bym don kam. Hynrei at least you can address 3,000 youths ba phin ai kam. Te balei ym nang leh te, leh kita kan. Khyndiat khyndiat kan leh leh. Ym dei ba ngi expect ba government in a single night mynta kan shu create ta ki post 50 hajar. No, we don't expect that. Hynrei katba phi nang lah nang leh kan. And lada pyrkhat mynta lada phi lah ban thung kam ïa kitu 3,000 post. Imagine 3,000 families will be benefited. Will it not increase the economy of the state? Jong ki ïing, ki longïing kitu. Hynrei I really don't know why government kam leh kata. Ka wan ta ka urge nga ba ka dang bun ki ba nga lah ban contribute for the state in a very small way. Hynrei ngim dei ban shu ong ba ym lah ban leh. Hynrei there are many things ngi dang lah ban leh. So balei ngan shu waste kai kata. So that ultimately nga decided ba nga shim VRS, nga dang retire 2025. Nga shim noh ka VRS 1st September, nga hand over charge and bro hoi ki ong de mno chnong la biang lut. Ha, la biang lut, ym don kam issue. Hynrei ai nga defer kata. Mo. Dang mynta nga nang shon hapoh PB. Nga nang kynduh ki briew hapoh PB ai. Ki ong ki pyni ïa nga ki ong peit. This is the kind of pavement kaba ngi don. Kaba bun ki briew ki la mynsaw ruh ïa ki pavement. And phin peit na kane ka Wah Umkhrah jong ngi, which was once a very beautiful river, kato kan mynta ka la dei ka nala. And you see ki conditions of the roads ki jong ngi hangne hapoh North Shillong. Kam dei kata ba la biang lut te, kam dei kata la biang lut. There are certain areas hangne hapoh constituency jong ngi ba ki briew mynta ki pat ïoh um. Te haei ngi biang. And the most important thing is that nga la rung ïing hajar tylli. But every single house, la long ba duk, la long ba riewspah. Every one of them is facing one problem, and that ka dei ka unemployment. Every single house. Ki lah ban long ki khun ki tipsngi, ki lah pule bha, ki lah leit pule, ki lah leit pule shabar, ki lah pass engineering, ki wan hangne, ki wan phai, and they're just sitting idle like that. 4 snem, 5 snem. Tang uba under matric u shong ïing, uba pass matric u shong ïing, uba leit u PhD degree, can you imagine, doctorate degree also nang shong ïing. Te, so what are we, ngi leh aïu te, ngi leh aïu, ngi leh aïu. Tang kine kin leh aïu kine ki samla jong ngi kine ba 25, 30 snem. What is the future? There's no future at all. Ym don future anywhere.